Ka National People Party Farmers Front Jowai Block ryngkat ka jingïatreilang ka National People's Youth Front bad NPP Jowai Block ha ka 5 tarik Jymmang ka la rakhe ïa ka sngi pynneh pynsah mariang. Kane ka jingrakhe ka long da ka jingïashim bynta ha ka jingpynkhuid ha ki jaka paidbah, ka jingsam ïa ki tynrai dieng sha ki paidbah. Hadien ka jingpynkhuid ha ki jaka paidbah, ka la don ka jingïalang ha khmat ka khyrdop Thomas Jones Synod College. Ha ka jingdon lang u nominated MDC JHADC, Ma Okto Mewat Lamin kum u kongsan. U Ma Okto Mewat Lamin ha ka jingkren u la pynkynmaw ïa ki paidbah ïa ka jingkitkhlieh jong ki markylliang ïa ka mariang bad kyntu ban pyni ïa kane lyngba ki ktien bad ki kam. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Samehi Laloo, President NPYF Jowai Block, bad la ïoh ka jingkren na u Jimmy R Kharmuti, State Executive Member NPP Farmers Front, bad Agent Star Kurkalang, General Secretary NPP Farmers Front Meghalaya State Unit. Ka khuid ka jngiar man ko kawi na ki bynta ka em kam tam. Ym duk de kawi klam, ym duk de kawi khana. Hynrei haba peit ïa kane ka sawdong sawkun wa ka mariang e ka e da pynkhuid ïa waroh. I kylli ïa phi, khuid ne em em na? Khuid ne em em na? Hadien sa chibet man da lai wan ani jan miet ka mon u ïoh phi. Kata to ka bynta ku i chim i ïa kane ka bynta wa pynsñiaw cha phi. I khuid i jngiar ïoh suk u peit ha dep pynkhuid. Hynrei ka jingkylli man da mih na ni tang po yung im po yung tip ka mon u man kane ka thaw. Neibhah i daw ym to iwa jem la. Wow ong i, wow pynman i ka Jowai, ka chnong Jowai ko maya yong i ka chnong ko khuid. Neibhah i la, lada nga phi kam ki bru kiwa chong wa sah chirup wa kani ka mariang. Lada i mariang maya ha snieh ktien don hi, ym to na ka dohnud ki yong i, nga ngai ajan man ka sngi ka mariang u kit ko ïa jakhlia jakhlai. Nga ïu leh o, neibynta yong ka mariang. Wei ktien i thylliej yong phi hi u man ko ka jubab na ka bynta ka yi ka jingemkam yong phi u leh i ka mariang. Lada em lut i nadong chadong biang lut i waroh i jait la. Hynrei lada ngi jhep i jakhlia i pynsih dur i ka mariang, pynïoh wa i maya mariang i to na snieh ktien. Hynrei ka jingkhut ne hoi ka chim i kani ka program. Khut i phi to, ton maya i ka mariang naduh dohnud ki yong i. Hamar titien, lada i em i ka bynta ko ong nga lu i em bynta lang wa chirup wa ka mariang. Ïu leh de bynta yong ka mariang, pynkhuid pynjngiar o. I yi wa nga jooh pyntam, jooh pynduna, chwa lai, chwa wan, noh pathar o. U dam ma kita. Nga ngai ajan ka mariang u miat dur ko. Te na ka bynta yong kini ki dieng yong ku i em ne heni ku phi ïoh phi. Ho man u snem i thung dieng i. Da man ka kam kata ka wa toh bynta por environment di thung dieng, di thung dieng ba je. Hynrei ha kani ka bynta chirup u local MLA di chong di pyrkhat i. Ong i kani ka thung dieng bynñiaw kam wa chon dur ha i te buh dieng i thung te dep ko. Neibhah man ki snem hi duk ka wi thung neibhah man por environment di. Hynrei ha uni snem da ka jingchimkhia yong local MLA chong i, i pyrkhat i ong che. Tan thuh i ki lok ku em ki thaw. Te tan ong i ki, man i klam i ki, ki la bien ki, man rah ki kini ki dieng, nto dukat rah wow thung ïa ki ki, hynrei wow sumar sukher ki ki, hynrei ïa mo ïoh nong, ïoh nong nga phi, na ni ki la er ku i ring mynsiem i, ku man ka oxygen. Te kani to ka bynta ku i kwah i, ki tni ki syntu ku wa ïoh phi wa sam ki man bei ki ong i cha ïaw cha hat, ku tu man ka dak, ko phi man thung phi o syntu kynmo wan, wa ha wa thung phi o ni, e phi ne to ka sngi environment day, ko man la ka sngi ko phi kynmo phi i khuid i jngiar la em kam ka mariang. Te mon em kyntien de ong kamon kamon ha jingïathuh o ini ka program neibhah ïoh ka jingïashim kti ka jingïashim bynta lang yong waroh i em lang ine. Te mar te no kam ki nongchong chnong wa maya yong ka chnong Jowai ki yong i. Ki lok ki jor ku em na jan wa na jngai, ym toh du i don hi ku em kam i khuid jngiar, waroh i em kam lang i katne. Hynrei ka yi ka ka jingem kam toh ton hikai pyndanga ïa nga. Ton hikai pyndih i ïa i hi. Ïoh tip i kamon u leh khuid. Lada i mih ine ni da kata ka mynsiem u ong nga ïu leh da bynta yong ka mariang. Hawa katni e ka mariang ïa nga, nga ngai ajan shisien ka sngi i la Kam ka chnong Jowai ka maya ka yong i. Ym duh de ïa ki pyrtuit u ong ka Jowai da khuid da jngiar ka katni, da kylla ko, da pher ko na iwei iwei juh man ha ki snem wa da lai shadien. Ym dei ban bret pathar naduh ïa ki syndrum ki plastik sha kano kano ka jaka kaba ki leit. Ym dei tang ha nongbah Jowai. Te nuksa lehse ngi lah ban shim ïa ka sor Jowai, ka nongbah kaba heh tam jong ka Jaintia Hills. Kiba bun kiba wan na kylleng sawdong ki shnong jong ka Jaintia Hills. Bad kynthup ruh don kiba wan naduh na Shillong. Haba wanrah ïa ki jingbam lane haba phi song ïa kino kino ki jingsong, ïa kino ki jingsong lane ki cover kaba phi phim donkam shuh, ym dei ban bret pathar. Ki la pynkhreh ïa ka jaka bret ñiut kum ka dustbin lane ha kino kino ki bynta kaba la pynkhreh kyrpang da ka shnong lane da ka municipal lane da kino kino ki bor. Ngi dei ban sumar ïa ka. Ym dei ban sumar khuid tang ïa lade. Ïa lade ngi leh khuid, la khie mynstep, la sum, nangta la tah ki powder, la ai ki perfume, la ai ki cream, la sngew bih. Hynrei tang mih na phyllaw ïing ngi la pynjaboh ïa ka mariang. Ka long khlem akor, kam long kaba bha, kam long kaba itynnad. Na kata ka daw ka nuksa ïa ka shnong Mawlynnong balei la ïoh nam kum kata ka cleanest village hapoh ka Asia continent. Ym dei ba khlaiñ bor u rangbah shnong, ym dei ba khlaiñ bor u MLA, MDC, hynrei ka dei ka jingkitkhlieh jong baroh ki nongshong shnong. Te katne aïu ïa ka Jowai ruh ban pynlong kum kata ka nongbah kaba khuid tam ha ki sngi ki ban sa wan, kumba la lam khmat da u Bah Jimmy ban wanrah ïa kata, kan dei ka jingkitkhlieh ka jong ngi baroh iwei pa iwei kiba shong ha nongbah Jowai bad kumjuh kiba wan donkam sha kane ka jaka. Ngin ïa shim bynta lang ïa kane ka jingkitkhlieh khnang ba ngin ïoh ïa kata ka nam. Te kata ka dei ka nuksa kaba khyndiat ngi kwah ban pynkynmaw. Hynrei baroh ngi la ïa tip, hynrei tang ka jingpynkynmaw ba ngi donkam ïa ka jingleh khuid.